Ha kawei ka jingjia, uwei u briew ba la 22 snem ka rta u la shah kem noh ha Delhi Airport ha shuwa ba ka plane ba dei leit na Delhi sha Patna kan mih ha ka 14 tarik bnai June, kata mynhynnin ka step. Une u briew u la shah kem noh na ka daw ka jingong jong u lyngba ka phone call ba u don u bom ha kata ka plane. Ïa kane ka phone call la ïoh pdiang da ki nongtrei katei ka kad liengsuiñ ha ka por 7:45 AM hynnin ka step. Mar shu ïohsngew ïa kane ka khubor, da ka jingsheptieng bad jingkyrkieh la phah ïa ki bor ba dei peit kiba kynthup ïa ki pulit bad ka Central Industrial Security Force Bomb Squad, kaba dei ka kynhun pynlip bom. Kumta la pynsangeh noh mardor ïa kane ka jingleit bad la pynhiar lut ïa baroh 70 ngut ki nongleit kiba kynthup ruh ïa ki nongñiah bad ki nongpeit kane ka plane. Haba la pyrshang ban wad bniah naei ka wan kata ka phone call, la shem ba ka dei hi na kata ka plane lyngba uwei u briew uba la don 22 snem ka rta. Haba la lap ïa une u briew, la ong ba u dei uba ju don ka jingthut ha ka bor pyrkhat bad haba la peit bniah ha kata ka plane, ym shym lap ïa uta u bom hangno hangno ruh. La set noh ïa une u briew na ka bynta ka jingtohkit bniah, la u dei shisha ne em uba don jingduna bad balei u leh kumne. Bad hadien ba la wad bniah hapoh kane ka plane, la declare ba kane ka jingkam une u briew kam dei kaba shisha, ka la shu long tang ka jingpyntieng koh tympan.